kublai yafi boro na ka kitab Exodus kelenong khatsau dekot khatsau utrai unsale nagwanta jumpi pishus ngabjar mana ban nget mo kene ka tinjung blai te nyin wat jingsha susu kasam lai po new dekot ba new ba ongkum ne to shushong kanjai hakmad utrai but to up dagaba yaisha wat pen kuslai lade shapang uba manbha manmiat shapang uba thawbuit kaneru ngathrai bun mangi ngin shamjing he ditang ban su tu ban kongote nai ong mo shushong kanjai hakmad utrai deba shu thia jai tu Dhamma perkhat ngan le kumno ngan nam ko slai ngan sa shu shong khop kato kamde shu shong kanjai hakmad utrai but to up dakaba yaisha munta ki lockdown kila duna bun ki la play ngila ban pandep no ngila ban mare sharum saneng na banda ki kam ki jam jingi te ni hable ngamong inde ben le re kane kabe ke buntaru ni hable shushong kanjai hakmad utrai ban pulero yakak tinjung kasam arpo saw de khot bafra we shauta usim burom utrai ken bakhlain borubadan bor utrai batenge haka tuma but dadangi don kane ke jinget ba scam nin sa job bet te ban sutu kane ngin pasha ga jutam bathumai don't em nuksa jongno ngin pasha ki kam jong ya apostol kala nong khan ar the khad san hadu nri kumta la set yo petrus apathok re kabalang kala dua ju hauble na banda jungu hakamiet shwaba u herod unse yo shabar hakmat upaid ba u petrus la thia hapdeng arngut kinongap Latte yau da kinjri artli beladon ginong up karot hakerdap pathok perkan upaba khujingi apathok ulayu uthia khubar ayo lasai kinsa punyap mano bantia but muntangi sungtu ga jing sisa jong kene ga tenjung ublai te ublai badap da ga jingi na banda jingi kar